Habakran bat kilap tai kebor hadin ke jelang ba Thomas Pasa Presiden ke-6 Yudwing ulai thu ba nakaliang baroni hi ulap pensai ba sarkar kampat rai satya ban ai ka sipai nakaliang katai ka parti klapan pai ka cingkemen bo ameli ulak kular ru bo nam ailat satya bat watang sin si ka kan sipai uba Thomas ulai thu ru ba te meli ong ba sarkar jala mantak lapan khrep pen kam ya katai ka ba nyumer nak banta ban snai ya ka pulikinik nak banta ban sumari ki jingri jingdup jengki pai nogrem kumta nakaliang ka-6 hadian bakla yo jing sai no ameli klapan pai jing sokmen bat kuntur yo ameli bo unsim lang ya ka jingkit kli khnang balak sarkar ka thu ban ai ka te ka kan om yo alat satya dal leiru hakani ka si kinoi lam ka-6 kilai thu ru ba kum ka senghi ka sokya hadu kata halo ka jingnang bun ki jaka kanong ba baki yo ban kurup bat punlong ki kum ki kitam sipai kumta ki la ong ba dalele ru kim ko asu bantang yo i baki jaka pai ba kemandang don hakathan kin le biang saki sipai ngiwani kendo i namar hakini ki tiyo ba adam i gidon ka jing plumar jingmut ya kenika kat phai kar ka jaka site te kumanchu ma ka ban kong ya tu ben stage wise ma step 1 ngile amno ngiyo ka jing muluma la spang te jaka ngile kendo director jing ka veterinary ngile ini ka jing persya veterinary ko ong kadon ka jing pan kelen ka force ting yang mlong ka ban ai jaka pai tingila ikan ba iba roni panara jing wan kendo yang jongi das ki kalong ka ngin pen i khndet kini ka do idon te iri lai ila ong hi ba naka sarkar kamahi tengiru ngila subu no kataka jingkermen ba mai kumi no mikmat ibaron no ruling government in yang scam yang persya be ya kene but nga kermen hiru kat kentian iba runi la ai mo hipresu ba in pen khlem mo di mukul sangmaru da kali ke jaka stie tegal ada kiri kentian rangba kentian jong no mikmat besyahi tengiru ngila ban su Sania ba kaki nong khmat bal ajit ki khamtam ki paiba jong kemelim constituency ba kinong da kinong sumar ya ga kendo ka siap ba jongi ko jai benrew hi